Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kumbaga Seng Trinamul Congress Kashim Yakakam Ïalehkai kumkawai ka benta pa kongsan ban kentiu haga jala Meghalaya. Hagas ni Plie katayo ka Nongston Block Trinamul Congress kalayo ban play Pyrda bat penlong ya ka Lympung Ïalehkai football ya ka balatip kum ka knock out football tournament arhajar arpawar. Ya ka bala penlong Hamadan Reublay jong ka than iap West Khasi Hills. Habapai siya katega sni play Pyrda ya katega Lympung ka kenhuan Ïalehkai jong kamauken ban kalayo ban khore ka jingjam da ka bakalala ban pendim no dalai gol lanot ya kamau yama. Shushu aha kateka sngi uba bi marbanyang chairman kahinyo sodar apo primary school Mauro ulalong ukongsan. Ha ka jingdon langru uba Max Milan Kharbani president Nongston Block Trinamul Congress. Ki sordar shnong kateka than ki balaya shem bentaru ban sami ki football jersey syaki Lympung art liki club ki balawan baneshem benta ha kateka Lympung ha ka jingdon langru ki we ha kateka Lympung Ïalehkai ki don Lympung art liki kenhun na ka leng ki jaka jong ka than ya bat Nongston ki balawan baneshem benta bat nalor ka khusnam ka balong da ka pisa syaka kenhun la do bat namrem ki don ru ki khusnam bakerpang bakentup ya ka nam top scorer bat ka nam best goalkeeper. Kini tim so ngakit bok kirwiang bapin Ïalehkai bah bapin Preston. Kadon kam kano ke kam. Lada pi Ïalehkai, lada pi pulekot, lada pi alami kisnong ngethau, lada pi alami ke parti, lada pi lek kano ke kam ke jim. Kadon kam atli. Kyong, kaban kong ke jim Preston. Kaba kadai kaba ngin yaine ha kata kati temu jungi nginam sya yalam bakla trestam ni fokus bat nginam sya yalam bakla kawai ke banganga yakran ba Dr. Mukul ba Charles kalong bangin hab ban set up ngan hab ban bu ki coaching center ya ka football Haman laki district namar ngai i ba ka sak jungi kena jungi ka kut no ban Ïalehkai tang hang thi han Nongston hang te Moscow kekut ban Ïalehkai tang hamau kan ban nginam la ban pen kiu gini kasap jangi nama ngidu na pala di coaching center ka football kala dei ka kam ka baw wanra ka jing mentoi ru ka kamai ka ji kini ki player kasi jangi habang ay kendung ngakelikai kini ba Ïalehkai ki Indian League ka jing siu ki kalong ki pholak idon ki ba cha siu kror haka chis chiayong Ïalehkai te kani ka football kam dei shutang ka tamasa kala dei ka por bangin shim ya kani kum ka benta bangin kata ka professional game kata ka game ka ba ngin la ban yo ka kamai ka ji bana ba ya kani ka ji Ïalehkai la plim ta ka kublai shibur Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.